bakat pra kayo bansaki tang ya kajingwan jong ka enlightenment period ya kayo ru ban yo ya kajingkiu jong ki depression but ki suicidal tendencies but kibriyo ki bamat ya kata kajing ki don hapadeng kata ka psychological dilemma bun kibriyo ki bajur ka depression ki kwa ban sim ya la kajing mandai ki don ru hapadeng kata kajing bakiting ya kading jong adujok ka solution ka ba ubaman upasyaw hakini kibriyo galong penyap iki khulung da ka banget bagi khulung ki poy sabaneng playa kata ka pop jong kajing penyap ha ka balang banlat na kading jong kadujong but IT ya ladi siya kaan banyo ya kadat penalty kini kibriyo ki yo ya ka suicide henry suicide da ka kti jong ki baypa bun kiri ha ka dolo nang Europe menta kidan ki an ki bayada ya ka euthanasia but ya ka assisted suicide ha ka di ka video kan kan kendiat sapang kajing no man same depression but ka suicide haba ublay ulat haw yang ni utaw ru rengkat bat ki preference bapher bat ki expectations bat ki jingman ru ki bapher man la ubriyo ki expectation ki bangidan kum ki briyo kala bandai bat ka kwet ka khya ka bandai bat ka kam ka jam ka bandai bat ka long yeng ka long sam henry khamnyar bangin yo ya ka bangi expect henry watla dang yo ya ka bangi expect ru dan ka ba kham ha ya ka bangi expect kum ki briyo ngim don jing suk penman ngilong anxious ngiyo iki anxiety ngilong ling aman siem ladang ngimyo pat ya ka bangi expect lane ka bangi kwa lane ka bangi ngimon ngilong depress ngiyo depression ki depression ki bawan nabar lane ki ba long external hakani je ka jongki kidai ki environmental traumas kum ki jingja ki basmosi ki bawan jayangi yakini ngidai ban pet nak perspektif jong ka psychotherapy Henry ya ka depression ka balong na siya pat. Lani ka balong internal in nature. Ka emotive behavioral. Kung kibriyo ki balong anthropophobic, kibriyo ki balong introverts, kibriyo ki balong asocial, antisocial, ki balong depressed. Haki jaka pa ba? Ya kung kita ngilaban pet na perspektif jong ka psychoanalytic therapy. Lani ngilaban pet iki na ka cognitive behavioral therapy. Ka kerdop depression ka day kawin na ki kerdop. Na kabak ki suicidal tendencies ki manrum henry ka khrdop ka ba khamha khamat du pat kade ka khrdop jong ka functional depression kade ka functional depression kade ka kenja depression ka ba shimpor de ki shisnem de ki arsnem kade ka kenja depression ka ba buri ha ka ba ki brio ki ilong normal ki tray ki kta ki ikimen ki long responsible henry ki brio ki badan ya kade ki depression pat kila bandon ki tendencies ban penmong ban penmansau ban ot hiladi haduk ki tendencies ban shimno ya la ka jong ka chingin henry ambaro ka self harm but ka suicidal tendencies kawan na ka functional depression marway don ki badai na ka BPD lani ka borderline personality disorder don ki badai na ka bipolar don ki badai na ka schizophrenic don ki badon ya ka narcissistic personality henry ka functional depression pat kadai ka khadap ka ba khamadu pat ka ba banditek Pinyo bun ki medical research ki bankrani ki symptoms kum ki anorexia, bulimia, klanbam, dunabam, jing kerni di kiat lani kerni hagi wei pat ki kimja jing pembuaan, ka jing bamdan interest haki kam ki jam pat ka self-induced ADHD. Henry yang ong pi baka functional depression ka depression ka baburi, ka basimpor di ki snam, pat ka poi ka por ba sendat ubriu umla asyo bante lakam ya ka bor jingmut jing perkhan. U Abraham ulong depress, bom dan kon. U Elijah ulong suicidal. U Jeremiah ri ulong itu lupa bayang. Bat bun ki Sam ki kran sapang ki jing uot bat ki jing yam sa ublay. Ka jing don jong ka depression, ka jing snowlong marway, bat ka jing don jong ki suicidal tendencies, kamut bangi jing ay na ublay. Na marwat hapadeng ka depression ru, ni siya niya ublay. Kani kade ka jingkli ka babun ki kwa ya ka juba pat ki klumar jingmon henry ban ong pat ba dan jingma klem nas ngotho ya ka situation kalong ka babakla namar lesi yo kita ki bashim ya la ka jong ka jingim kilong mentally disabled namar ka don ka jingma ya ka pop ka bale ha ka jingbam tip ban ngim day ban expect makibrio ki bam pat develop ya ka jabing kin ngotho ya ka pop ya ka suicide sa kaway pat ka kanja suicide ka ba nganong kamlong ka pom kadai ka altruistic suicide lani kano ka jingle ka ban shimno ya ka jingim ka jong pi henry ka ba yada pa ya ka jingim ka jong kibay
Naman la dapi pule ya ka gospel kat kum uyo anis. Kalenong ka bakhatsan. Hin siyamba utray uang. Kajing iit ka bakham kraw kadi kajing iit. Kapapi IT yala kajing im. Nakabanta kilok. Lada pi kwa bantip shushu syapang ka autistic suicide. Pila bantit ya kani kakot ka batho do Emil Durkheim ka kerteng jong kakot ka di suicide. Pila aru bantit ya kakot ka batho da ka Katie Stewart ka di kakot ka kerteng suicide by proxy. Ka di kakot syapang ka jingkiu jong ka suicide ha ka dulu nang Europe. Kadang ru kakot da u Pastor John MacArthur ka bakerteng right thinking in the world gone wrong. Ha kani kakot kadon ka banta syapang suicide. Ngangam don ya kani kakot da ka hard copy ngaron da ka ebook but kay ka bang nga siyam kalong bangam da yaday jingmot bu Pastor John MacArthur ha kani ka hang jong ka suicide kani lada piday pat ki fan jong John MacArthur pila ban thiet kani ka kot na online lada piday ki counselor bat piko ban tip shu halor ka psychoanalysis bat ka psychotherapy ngan ong pi pila ban thiet ya ka kot jong u Sigmund Freud kani ka kot sapang ka psychoanalysis ka hikay kum no ban sedang ka psychoanalysis in clear detail pila ban smuthu ya ka psychoanalysis pila ban smuthu ru ya ka psychotherapy da ka ba pithiet ki kot kibat ho de kinong buat jong Albert Ellis not Albert Ellis de kinong buat jong Albert Ellis halor ka REBT rational emotive behavior therapy kini ki kot kinyarap ip ha ka bayde ba ki counseling jok pila ru ban thiet ya ka kot ka batho do Dr. Viktor Frankl utho syapang ka logotherapy lane ka meaning of life ngamdon ya gi hard copy jong ka logotherapy ngabun ki ebook dengan ang ip wat nung puli ya ka logotherapy tat ana pi puli syo ya kani ka kot ka jong ka bakarteng man search for meaning kani kani ka kot ka batho syapang ka depression ka bawan na syabar na kata ka state of shock but ka state of liberty brilliant book manong ip hari kini ki kot baro ka syapang ki counseling baro ka syapang ki therapy kinong leno ila da pi puli ya ka kot laong ba kidon ki medical research ki ba proof ba anda pulih kini kikot kinang pulih jo kani kikot omtang ba kinang syapang ki depression omtang ba kinang syapang ki anxiety henry ki dunaru ka depression ka jongki ki dunaru ka anxiety ka jongki berkakot ka bang ong ipi parlok dari kani kikot ba kebukhut ka jong blay ha kani kikot pinyo lo iki juba paro khot jo ka jingin ka jongki ka depression ka long solon sarya baro ki khon jong blay ru ki depression ki khon jong perthai ru ki depression dengan ong pi ba ki khon jong blay kimlong marway hapadeng ki eryong jong ka depression namar ba ki lang brot ki don yu nong up lang brot ubaba ngako ba pin kan mau ba ka por ba ki senran ki don hapadeng ki depression ka bajur do kata-kata namar baladep sanar pnayu tau try Jesus Christ utrai wan pau syaki senran ki jogu baluang ngadon ran kan pi halakasmi hadu bawai no ka perthai utrai udan ran patni hallelujah. If you're happy and you know it and you really want to show it, if you're happy and you know it, clap your hands. Bring me sunshine in your smile. I'm boiling hot. Bring me laughter all the while. In this world where we live, there should be more happiness, so much joy you can give to each brand new bright tomorrow. What are you gonna do today? I would go run around in my new shoes. Make me happy through the years. Never bring me any tears. Let your arms be as warm as the sun from up above. Bring me fun, bring me sunshine, bring me love.